Dreaming of becoming doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kamingalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA hakakat pratrik nailar arhaja arpunrio hakajing kendo bat ke project director Kamingalaya AIDS Control Society ke Max nalor gajing yo alat ben pensngo halor gajing jong kinong nya truck kala yo rupanya kren halor kumno bakani ke slam trekam kan taulat ke bakum kinong nya truck kia kendo bat ke kot ke khia. Habakran sekilat patai kubor na kaliang ba mas landar marngar u chairman ke MCTODA ulaong. Babun na pedang kinong nya trok kidai gi bakit mar na kawai ke jelas ka wai pat. Bar gi batrai na kabenta ki company kumta bakin yo ban sumar bat ban le ikita ki test ki syam jing e ha. Ulaong babun sin kim ju yo ban sim shutiru. Balada ki simru ki sya bekam bat dei na mar kata ka daw ka bapenoi ki ban yo knyang jing pang HIV ling ba ka songkha songman pathar. Jingmi ki news channel Kemudian ketemu jom gini ki badai ba mi kubor mo di media. Ti kadon ka benta ka bana kaliang jong i doktor i ba in charge ya kani ka benta. I penmi halor ka benta badai bat ki kajing wan rung jong uni jing kenyang jing pang syani ka jala jungi ya iwe ipat mai ga bu sibun ki pat i benta ka long ba ki drivers long ba ki drivers ka daw tan rai mo ka babun ba ti ya kata kabenta imat nakaliang jong gini ki dekat ki jongi bat kidon ki try kali kinong nya kali imat kidon la kabenta baki keren hakano no benta baki don kajing ya itu lani kajing pensngo sya ki bor balor ti nakaliang jong in charge i doktor bade in charge ya kani ka Meghalaya AIDS and Control Society ila khot ingi mentakasngi bat mentakasngi gilaya one bat bat nakale jong ila panisai ban ong ba ya kani ka benta ba keren kamut kade hagi benta ka ba ila shim ya kata ka research nadu ki por ki ba mensyua kamut nadu ki por ki ba dang ya ba udo yong mo to por je tangbang isngo don bokpat ngisngo don bokpat ni langba kani ka jingwan ka jongi nakale ka jong kiru ki tre ya kani ka benta te kila side khot ya kila side pentip kila side wan hangi kum ka association bat ngi dang selection mo tang agentia hilso ba ki la pensngo ba ban pen onglang ye kini ki truckers community ba kinwan sya kata ka awareness ka jongki te kila nakalian jongki kila panisai pangkani ka benta mo te ngi nakalian jongi wan menta mar khamarang ni la yo ban pensngo ke nyi jing namar menta nakalian jong iru jong kinyong trei jong kani ka society bat ikli ba dipet ya kani society ru menteng la menta kasi la yo shibun ki ba nak menta ka jingkran jong mo ka bomshai tingi yo menta banang ya shai banyati tanrai shishu but ila yo biang ki feedback ki balong grassroot na kaliang ka jongi ken mo ki balong nadu tanrai ya ka benta ba kumno ban pensange lani kumno bangila ban snguthu ya ka jinge jongki driver ba namar ba na ki driver ila sothu na ka jingkran jong i doktori kalong mostly ka de naka sexual intercourse mo naka shongka shongman te mene ila ong ngila pensngo ngila pensngo si mene ba kadaw tanrai kalong bed ba kini ki driver jongi kamtam kini ki baliat interstate ki babun ki driver ki dei ki banyak kali jong kini ki company but ki company cement but kum juru ki be company jong kini ki transporter ki mut ki bade na ba ti kadaw tanrai kalong ba kini ki kasaji akum ni bakin sa syong kinsa klet ya kajing kinsa ya tam ono mo ban le tam mo kadai bet ba kila syanyon siba pelat ila pensngo siki kajing syanyon siba pelat kolong ba kini ki drivers ki bade ki paradok pasnam jongi season balanya jong kali kini company kamut ki syanyon ba watang sisin arbanai ru kimpoyi kata kadai ka benta ka bang ila de biakar mene ban ngila ai ki feedback ka shisha siki bat nakali jong ki ro kadon gajing tu ang tu ba ka research jong ki kadon kum kataru bagi driver mut kim yo of 3 to 6 month ru gidon gi benta ba kim yo le ying wat si skiru bat ngi kum ginong alam balai ka jia kum ni kalong ba kini ki ginongnya kali bade ki trajela banyak kini kali company si lada ki ino ya ke kali tang siski kamut kila syakni ya ushabi bat la ai no banyak showai hadu kata kajing le jong kini ki company bat lada uno bale ying kamut
udah le ying tang shisin shibnai ro kamut nagal yang jongki gila sha od ya katulap kata ke bang ile ker markmat bet bet kini ki drivers tada ka don gini ki por mentabal adon ke jinge ki nagal yang jong gini ki driver jong company bat kila wan ut sengi mo tawan here sengi kum association bat mentangi nak simkia ka ni ka benta telada kini kinong nya kali kim yo ban chaying mudur fi wat ka shisin shibnai bani shisin arbanai ka e ka banje yaki pi kata ka de ka we ka benta bang yo yakar mane tegi ong ladang i kwa ban pendu jaj uni kunya jing pang hai bat e bagi drivers ngire musu thu ya ka jing e jong ki rute ngire ban penbet ya ka jing e jong ki henry menta lada ngim penbet ya ka jing e ka tanrai ka jong ki ngi shuan a yaki shu sam kondom wat ubom nang ban tip ban ne ru kumut ula ya no sha kata ka benta kai kata ka de ka jing yakran jong i mane bat imada lani bat ki staff ki bade jong kani ka society bat na kali jong ki gila snap kelas ngtu ba bat ngila ya coordinate lang bat ki ru ki don hi ka jing lap ya kata te menta kamut bahaba ki don ki report ba kimla ban test bun ki boman syaka test ru balai kimla ban wan syaka test de na tagi daw bagini ki kali jong ke banyak kali jong ki company nai kinom ailat ban yo eta kalat ban kin wan test lani mo ban le wan le medical check up lada na kali yang jong kani ka society kawan lada kitang sule ladang supep ki kwa ban le syaka kata ka kamro kamut kila syak bekam bani kila syak otulap te na kali yang jong ngila ya pensau ya kata bat nginget na kali yang jong kani ka society mo kani ka department ge bade sarkar makiru kin sim syaki bahalor lani kin pha ya kata ka report syaki bahalor ban penbet lem ya kani ka jinge ba ngin like na kani ka ni ka jingma ka syirkai po ka ni ka ri kasi ka jungi ken I doktori I klik jong kani society I ba insya kani I lakan syai ba ikran na ka benta ka banwan syakani ka jela mensyua mo long kawan bun ni jajaj community bi dan na ki tu ki na ka syongkha syongman kelumar kedon na bentagi drug addict semua kum ta ter bat kidon rut nam ta ki truckers community kani I ong ba kade ka bawan kade na du ka report ki ba mensyua ka por badang yat ka udo yong kata ka ba ila kan syai na kaliang ka chung iken dapat kamu menta te kalong ba haba ikilet ban test report ka benta kalong ba babun gini ki truckers ki belong interstate pi namar kini commercial dikilet ying bi man ka mit man ka sengi mo ada kini ki interstate truckers ki lamanong mo kini kimyo kan ban yo wan ying kini kemut ban yo test ru kimyo ban test kini te ka jing test ka ba kongsan ka de ya kini ke namar ba kadon kam e gin ban test ki mo namar ki ja ki na ying hadu shibnai hadu arunai ki poying te ya kan long ka ka bangi le su thu lang kalong kumno kata ka jing im jong kum gibriu mo kalong Nakaliang ba kermen lang yuria nong ay bot ulak kentu ya ka project director bakadai ban penlong ya ka jingalang bakerpang hapadang kidong nya truk pat kumjuru kibor badai kmi ban lap ya ka daw tenrai halor kani ka benta kenang baka association ru kan la ban ai ka jinga trai lang halor kani ka kam nakaliang ka jong I project director jong ka Meghalaya AIDS Control Society ila dep ruban pensowing ya kani ka research report kabala penkre te ya kaba kani gade jong snem arajar apply arajar rupsau kani gade kaba kada khtin nang wei kaba ong knowledge attitude and practices regarding HIV AIDS injecting drugs and sexual practices among truckers and allied population in eastern hills of Meghalaya pi nakaliang ga jong ki long hadu mentai kidang yo banle kani ka report ka detik tang jong ka eastern te kai ka ba ki yo banle ru habai de ka awareness program ni banle kata su ka detang bat ki local drivers kumbalong hi ka ya ka population bat jong ki we bigi drivers unshim la yo kumla pen so de ba mas ki jinge ki de bobon kawai ka daw ka long namar ba ba ki don ba ki transporter la ne kita ki company cement watang man song yeng kim yo ki yo oxygen sibnai tekni ke de ka daw ba ka ba ban ong ba ki driver truck pro ki de ka daw nam to yang jingpang ka de ka bom dei de na kaliang jung I ong ba ka jingkren ka jong I ka de da ka jingpan wan ya ka ikipor ki pelalek te henrei ngi ila kentui I ba long ka bala ha ka jing trelang bat ka MC toda te kum juru bat ki wi ki seng ki association bara le balong ba na kaliang ga jongki kin kerpat ya ka sarkar jelal kala balong ni ba UDC ban ai ka wi ka singi ka bakerpang ni sitayo e bangin yo ban le ya kata kin jates kenang bangin lap sisa kan lada ka dei sisa ka daw ba em ni ba ki truck drivers kenang bangiru ngi kum ka asian ngin tep
kumno pat nakaliang kesession gin yarap ikum kita kibrio kanang bakan don kata kajing syapik khamat kajing syapik siliang halong haye ngasam ne ngiru yo mani selok batki bantai ka jingim ka jongki ka mensim ka jongki mar kawai ka mensim kede ka bukordor hagani ka session ka jongi bat ka kam ka bangi treiro te kani kede ka sibenta ka ba nakaliang ka jong ka MC Toda ngi lakarpat ya ka Max bahkan le yakani ka sibenta namar kani de ka thong ka jongi ba boro hi u benrio udi bandon ya kamet ka bukot ka bakia te bat habangila hi ban penlaj ya ka jat bendri ka jongi khamtam no ni yang jingpang ka jingsingan ya karir kan don bat karir kan nang yo bor ka bede bat kibobon kibenta khamtam ka de karir ka badap tang ka jingyale sudah kari ka beret tang ka badap ta jingyale sudah te kini kiba ngila pensngo sha i project director bai la khot yangi yakni singi kabang yakin do bentang singi to ngadon tang sikentian ban chu pensngo ngakwa ban pensngo sota jela ta katayo ko baladep nge fi ki perlok lat pathai kubor pila tip sipang data ka intensified IEC campaign kabala step sedang ban ya chkhmat lingba ka Meghalaya AIDS Control Society te namar kanir kawanja de namar ka jingkren ka ba ladon kilat pathai kubor ka ba sapulong ingi ruban hap ani kendo bat i project director jongka AIDS Control Society ka jingkentu ka jongai ka sarkar jela kalong kuma kisam jing kini ki driver truck ba kimyo yata kalat wat ka shutiru bat ka pelong jing ka wanra jing pat ya kita ki brio ki bedan hapo ki snat rekam jong ka sarkaru mungkin myo bantes ya kum kini ki brio ngaken tu banagaliang ka sarkar ka deban kemi hawa pilas dang yata ka campaign ka pisa pila pulut ngathai pila mang ki klur tingka onong pensap ka pisa jong upajba penong kam hok eka bat lada kadai ban long ru umdei tangi taki truck drivers lani kinongnya kali kamai henry wat kiwi ki batri ki kam per ki donu tengah trai ki dang bon ki bom jio eka shuti soba kmi ekiru bat khnang balada pidon shai taka thong ban om tundu jat uni kunyang jingpang HIV ngatrai pinhap ban pej salonsar bat ai ba kini riu pajba ki jungi nongsong snong ki jongi kin yo bani simbenta hagani ka campaign khnang ba lada ngidon shai ka thong ban pendu jai to HIV ditang ling ba gani kalat rei lada phimdon pat kamon rei tang man sulong no tang ban prinsipin i su pajba ba philatre ka ka kam ga jong phi ba phishong ga suki tekan long ke ga ba sosi mar ka sulut kai ka pisa rei kat ba kini ki bayo uknyang chingpang no kinang kio no snem kumbangi ju i ki report jan man lau snem ka kio tenga ngai sim ya kini ka benta suba pen urlong ya ka mar ai ba kini ki long yeng long sem kin so shngan haba kita donru ya kita ki brio ki de ki badai kita ki nong kamai ki ba kamai ya ka yeng ka sem kin yo e kalat kam ka kabu ga jongki lingba kini ki lat jingirap na sarkar makin yo kan man le ikitas habide patki balade bakin tip laki don de ami tok nyang jingpang lani ki donru ndai ki de bantep tende umde tang ni de patki ki bentar te kani ke de ka jingkentu nakaliang jong ka MC Toda kumjuru ngan keren nu hakaliang jong paro ki association kali kamai ki banga ngai don bentana dong turus taksi ki maxi ki pick up na dong sedong ni keren ya kani ngan pensko sya ka sarkar jelai Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya